khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun samla ka Niamtre na ki 18 tylli ki seiñ raij bapher bapher ki la wan ban ïashim bynta shitrhem ha ka jingïakynduh lang ïa kaba la tip kum ka First Kiang Nangbah Youth Conference ba la pynïaid da ka Khynroo Khyllood Committee jong ka Seiñ Raij Jowai ha ryngkat ka Lei Synshar Cultural Society. Ïa kane ka jingïakynduh lang ki samla la pynlong ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ha Ïung Walieh ka Dorbar Shnong Dulong ha ka jingïadon lang u Kongsan u Ma Pearlet Toi, Chief Executive Officer, Meghalaya Khadi Village Industry Board. Kane ka jingïakynduh lang ki samla shynrang bad kynthei ka long kum shi bynta ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 161 snem jong u khlawait ka ri 12 Dolloi u Woh Kiang Nangbah. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Kamni Paya Chalam, General Secretary, Lei Synshar Cultural Society, ba la ïoh ïa ka jingduwai na u Ma Ebormi Suting, dkhot jong ka KKC Seiñ Raij Jowai. U President jong ka Seiñ Raij Jowai, u Bah Hercules Toi, haba kren shaphang u Kiang Nangbah, u la ong, u Kiang Nangbah u dei tang u nongrep uba dang samla, bad haba u ïohi ïa ka kam jong ka sorkar phareng ba ki leh beiñ ïa ki kynthei khynnah, u shlur ban ïeng pyrshah bad ka sorkar phareng. Haba kren ai mynsiem ïa ki samla, u Ma Toi u la kyntu ïa ki samla ba kin long kiba shlur, namar ka por samla ka dei ka por kaba kyrpang tam ba kin pynkhreh ïa lade, la ka long ha ka pule dangle, ka wad kam wad jam, ne ha kaban noh synñiang da ka jingshemphang, ka jingnang jingtip sha ka niam ka rukom, ka imlang sahlang ka ri bad ka jaitbynriew. U Ma Pearlet Toi haba ai jingkren ha kane ka sngi u la ong, ka 30 tarik u Nohprah ka dei ka sngi ïam briew, namar ba ka sorkar phareng ka la shim ïa ka jingim jong u Woh Kiang Nangbah. U la kyntu jur ïa ki samla jong ka juk kaba mynta ban long kiba shlur, namar ban im ha ka jingtieng jingsmiej, ka imlang ka sahlang ruh kan sahdien. Ki riew shemphang kiba la wan ban ai jinghikai bad jingbatai ïa ki samla ki long u Ma Wansalan E Dhar, uba la batai halor ka phang Kiang Nangbah kam u khon dap shynrang, u Ma Chanhun Laloo, uba la batai halor ki phang, ki kam shemphang, u tule ïa i suk ka pateng. Hadien ka jingïalang, u Kongsan u la thang ïa ka sharak kum ka dak ka jingsdang ïa ka First Kiang Nangbah Youth Conference kaba yn pynkut pat ha ka 30 tarik u Nohprah. Heipor ba ka phareng da wan synshar ba ha kane ka ri Jaiñtia yong i ha u 1835, ba dang man u khynnah. Ha uto u snem manda wan ki, te da sdang ki u pynkhreh kam katkam i jingemkam yong ki. Kawi na kita ka jingemkam yong ki ka u shna ïa u surok na Jaintiapur sha Nongrum. Manda draw line, manda tan ksiew. 1859, da ong ki nongshong shnong to siew phi khajna yung. Pynbud neite ong ka u siew phi sei khajna ïa ki jingïoh jingkot yong phi, income tax. Wa ka khajna khaïi pateng yong phi. Manda pynbna Doloi Tyngker, Manik Kyntang, ïa waroh kini ha Mynkoi Pabi, u ïew u ïeng, wa u klam te, wa pyrshah ïa te, to u Woh Kiang Nangbah. Te man ïeng u Woh Kiang Nangbah, ïa mynsiem ki te ban. Ite i jinglong lane ite i mynsiem Kiang Nangbah iwa u ïeng wa pynduh ïa i tiengsar i sarsa ha jingim yong i, wa u psiah i ha phi ki khynroo ki khynroo. Hadien wa da leh ki ïa ka thma naduh u 1860 haduh 1862, ïoh Kiang Nangbah ha ka 27 tarik u bnai Kmai Samlad 1862. Em kata ka jingshlur u thoh, u pynshong pynthiah ïa ka niam ka rukom. Te u em kata ka jingshlur u thoh ïa i thied ïa i tre, wa i leh wa ka mon sdang, i leh i gam ni, i leh siang, i leh phai, i leh beh ding khlam ni. To kata ka mynsiem shlur to em ka i, u thoh i, i tre i thied. Khnang u ïa bha i pynshong pynthiah ïa ka niam ka rukom, ïa ka dustur, ïa ka riti ka yong i, dei wa to, dei wa em. Ïoh sa da psiah kat wa to ki pateng te to kawi na ki mynsiem Kiang Nangbah ko siah ko kwah ko na pasniaw phi. Neibhah nga leh jinglai lynti jingim yong nga chem wa to wa lada i skhet im i ha tiengsar ha sarsa, kata ko ha jingim liang mana. Te manda ïa ni u man ki wa leit luid ne tiengsar ne sarsa ha jingim, ïa u tiar shakhmat ha jingim, ïa u ïoh, ïa u mut, ïa u thung yong i. To, u Kiang Nangbah ïa haroh u pynneh pynsah ïa ka dustur ka riti, ïa ki tradition, ïa ki culture ki ong ki, ïa ki nongwei. Hynrei kawa ïoh mai katni to i wat da man i khon ka Niamtre ki dang to ksoh i tre i thied le i bot yong ton ba i yong kitai i ri sepni. U ïoh hai kan ha 30 tarik Kmai Samlad. Ka calendar ko pynemkam pyrthai waroh. Ka tip i ka kam Christian calendar. Ka 1 tarik January tip i ka to kam Christian festival. Waroh pyrthai tip i te. Hynrei i ha ki dorbar shnong, ha ïung ha sem, a ïoh ki dep thnguh tdem pynman sangia ïa tu snem. Me u da lai ïa u san nia san chang. Kam ki khon yong ka ri Pnar, ki khon yong ka ri Jaiñtia, ki khon ka ri khatar Dolloi. Sñiaw sarong i wa i leh ym ong sah dien i. I leh em uwi na ki khlawait, uwi na ki khlawait yong ka ri Pnar yong i wa tip i toh u Woh Kiang Nangbah. U khlawait u ong i u Woh Kiang Nangbah. Iba ong i ktien, ong i ktien ong i, leaders are not born, they are made. Leaders are not born, they are made. Te sñiaw sarong i, nga sñiaw sarong ka khon yong ka ri Pnar, khon ka ri Jaiñtia. Hooid lai cha kiwon kiwon ki thaw. Manda kylli ki ïa i thaw iwa chong iwa sah i, ïoh ïa u pynkhro ïa i nam uwi na ki khlawait yong i, u Woh Kiang Nangbah. Kata toh kawi na ki sabut. Kata toh kawi na ki chap kiwa ïoh ïa u pynsñiaw pynïoh. Lada lai cha kiwon kiwon ki thaw, im em de u man ki bor kiwa sah dien. Neibhah lada man ka chnong kawa khian tam, lada man ka chnong Ka ong em u paw ha kiwon kiwon ki bynta ïong ka map, ka em hapoh ïong ka ri India. Hynrei sñiaw khrui wa ka ri, ka jaitbru ka ïong i paw ko na uwi donhi u khlawait, u te toh u Kiang Nangbah u pynkhreh nam.